Jisian pat kaneka step mai ko blay phi haka kerteng ke ba em bat ka kerteng ke bom sha job ke jong try bat unang pen em ujongi Jesus Christ bat haka neka step pat ka wai pat ke bentana ke kitin ke jong blay ya ke bangin ya pet lang ba jong neka step ka dai ya ka bala pen shong nong rem na kristi ka ba ar ka jong pol sikinong koren kelenong ka ba saw ka dekot ka ba khat nyo bat ka ba khat phra kikentin ki ba ong namar ka jing janjar ba sting jongi ka ba tang shibit kanang penlong na ka banta jongi ka jing khia ka borom ka ba palat bat ka bom jukut habangim khmi shu ha kita ki e ru ya ki ba yo i hanre ya kita ki e ru ki bom yo i namar kita ki e ru ya ki ba yo i kilong tang shibit henry kita ki e ru ki bom yo i kilong bom chukut keng bat na kine ki dekhat bat na kine ki benta na ka khin ka jong balai ka phang padang jong ka jing selok ha ka step ka dai what I jing kuslai concept a what I jing kuslai concept a ki parlok ba e bat kino sngap baro kat ki bala ban sngap bat ki bala bani i lengba jong ka step bat ya ka khobor ha ka por ka ba menta ngin phai na ka benta jong ka ktin ka jong ubelai bat ngin pet sha kita ki benta ha ka jinglong ka jingman ka bangi kum ki breu ngi mat bat ngi kandu hala ka jingya hala ka sngi ka ta ka jingya lanti ka jongi bat kata ka wei ka jingmat bat ka jingya kandu ka jongi ki breu ka banginam la satya ban laj bat kata ka dei ka jing khuslai ngangai babon nangi ngiyat lenti bat ngimat ya ki babon jat kita ki jing khuslai bat yolese hakane ka por ka bamenta hakane ka khlepmat ka bamenta haba bhirang sngap ya kan ka khoboru phidon napdang jong phi ki bardang yat lenti bat ki ba yat lengba ya kita ki jing khuslai ki ba bonjat bat ki ba ban khia ya ka jingmut ka jing perkhat bat ki ba ban khia ro ya ka jing em ka jong phi kala banlong da ka jing du no ka jong ye ki ba ye ki ba thon ngidon hapdeng jong ka jing pang ka jing sitom ngidon hapdeng jong ka jing kerdu bat ki ba bonjat ki wai pat kita ki jing khuslai ki ba nginom la ban nyau kertang ya ki hanrang ngi smothu ka ei kata ka jing khuslai ka ba ngidon halade kini kilong tangkum kita kinong wan kai ki ba nginom la ban pediang kilong kum kita kinong wan kai ki ba ngim smotenat ban pediang lan ngim kwa ban pediang hanrei ngimla pat ban kiar ya ki pat ngimla ban laj naki hakapor kabang ye kendu ya kini kijing bet kijing khuslai ngisngau bakata kajing khuslai kad kaldei kata ka bom dondor satya bat kadai tangkum ka ka bang ngim sngu tenat bat kadai ka ka bo amdon jingmut ka bawan hangi ngikwa tangban laj no naka ngisngau ba kalong tangkum kata ka ka bati biang lane ka baksam biang ya itu isok kliang ibang iladon lupa hakamet hakado kachunga kachung philane hakanu kunu ki benta kiba kata kasok kliang kadon kala ksam biang bat ka pen mansau biang ya itu ibenta henry lengba jong kana ka step pat tong in ya phai ban pet menta ba kita ke jing khuslai ya kabangimat ngikendu kita ki jing khuslai ki bangimat hakirukom ki bapher kala banwanra ya ka jing kala kita ki jing khuslai ki bangimat yole se kila banwanra ya kita ki jing kula bat kata ka dei ya ka bangin nyau ya kita ki jing khuslai kum ki jing kerkhu ngin nyau ya kita ki jing khuslai kum kita ki jing kerkhu bat kadon ka jing thmu ka bakhrau bat kadon ka jing mut ka bakhrau lengba kajing mat kajungi ya kita kajing khuslai bat yakane ka banta tangini phai ban pet hakikat to kat ne teli ki banta pakumno kata kajing khuslai kalong kajing kerkhu yanga bat yapi ka banta ka banengkong kadai
Kajingku selai ke kering yangi kam hajan ya ubelai. Kajingku selai ke kering yangi kam hajan ya ubelai. Kajingku selai bat kajing pat dok not kejongi. Kidon lakabenta ya kaban penlong yangi kiban sngoret badru ya kabangin launo lane ban I no ya ban loit no ya na kita ki kiba penthame yangi na usoitan bat kapop bat hagabangi yo kita ki jingku slai ki penlong ru yangi bangin yo ban tur kham sajan ya ukpa jungi ubah beneng habangi don hakaba jeliu bat habangi don hatrai jong kata ka jingku slai bangi sngow bangi lalong kita ki batelot ngila sngow bangi don borshu bat don shu bala ban yarap yangi bat ngila sngow baka donot kajongi kalapat kalakat arliang Henry day na kini ki baka jingklan bat kabor kajong ubelai kapau shna hanga bat happy ngikan mau iki kitin usem David bauong haka jingroi sam kajong kabalai pusau kedekot kebakat pra uong utrai ulong hajan kita kibalapat dok not bat open yakat kibas ngosi kaman sim ubelai umlong uta ubelai ubajengai umlong uta ubelai ubomdon bat ngi hakat kapor bangimat ya kita kejing kuslai Henry udai uta ubelai ubayaidon borabor bat ngi bat uyaidon hasna jungi hakipor baro bat kita kijing kibangimat kimlong satya kata kajingwet ya kaban wenglo nale ban pen kutno ya kata kajingdon rengkat kajong ubelai bat ngi Henry kita kiba ngimat ngia kendu kibalong kijing kuslai kilong penban kum kata kaban pun lenti lani kum kata kajingking ya kaban betin lenti yangi ya kabang nyenang ya bat bengin la ban jam kham sajan ya ubelai lengba kata kajingmat kajongi ya kita kijing kuslai pat kadairu kum kata kajing pun jingking ya kabangin yo ban mat ya kata kajing ba kajong ubelai kabadai kata kajing kabajaleu bat kajing kabakhrau bat kabamayan hadu kata kawai pat kabenta ba kajing kuslai kahikai yangi kadai kajing kuslai kala ban thaudur yangi kajing kuslai ki thaudur yangi larangin pet ya kanuksa jong kading ngin shim ya kanuksa na kading kading kadon kabenta kabakala ban thaudur hakibabun chat kirukom kaju kading kadai kabala ban pen ya kabething lane kawak sakaktin dong wengi ong bat kadai kaju hiru kata kading kabala ya kaban pen ya ka khando haba kinong thau khiu khando ki thau ya no khiu ki thang ha kading ya kaban pen pat ya katu ka khando bat kabakumno ngishim bat ngipen pai ya kata kajing kuslai kala ban pen kelai yangi syakabak hamba ne syakabak hamsniu kasyong hanga bat api kumno ngishim ya kita kijing ngosi kijing kuslai ke bangimat hato kala ban pen bahai yangi lane kala ban pen sniu shu yangi ne kata ngai hapi ya kaba pin perkhat haladehi hakakti jong ubelai kata kajing kuslai kalong kum kawai na ki atyar hakaban thaudur yangi bangin yajan sya kata kajingnya srim kajongi haya kadur kajong ubelai kajing kuslai kala banlong kawai na ki atyar ya kaba ubelai upunan kam ya kaban thaudur yangi bangin don ya kata kajingnya srim ya kadur kajong uhi ikan mau ya jisu hakakper get samani shwa ya kajing syayap kajong hakper get samani ujau kas ep kat ba udang duai kas ep jeng kala jau da kasnam bat haba uperkhat ika ka ba uhapan mat bat ika ka ba uhapan sya hanrai hakata ka jing khuslai ka ba jur kajong Yesus Kristus ula IT yala de ha ukpa jong bah beneng da ka ba ong kamon jonga hanrai kamon kajong me kamon jonga hanrai kamon jong me
kijing sngosi kimlong le no ei setia haba ki yalam yangi cha kata kajing pendem kaba shisha bat kabala ye kaban thaudur bat ban penkala yangi sha kajing bha bat kata kajingnya seriam ya kador kajong Jesus Christ uba ublei jongi badru bangin Yakub ya kata kajinglong kajong u kabadap dah kata kajing ye kabadap da kajing Yasha bat kabadap ru da kajing sngolam badru ya kabangin la banjeng scam ha kata kanong rem kajongi kabadai lengba u Jesus Christ uba utrai berkebenta kaba khadu kaba kajing khuslai kahikai yangi kadai kajing khuslai kajing kalong kajing kermen shaki bom jukut kajing khuslai kalong kajing kermen shaki bom jukut kajing khuslai jongi kilong kum kajing pun kan mau yangi bakane kaperthai kamdai satya kata kajing shongne jongi kaperthai kamdai satya kata kajing shongne kajongi ki ai ke bangi mat lani ki ai kita ki bangi kendu kilong tang shibit por hanrai ka jingkermen ka jungi na ka benta kalawe kalong shekibom jukut ka jingkermen ka jungi kalong shekibom jukut ka kitab chingpan pau kalanong ka ba arphuwe ka khot ka basaw ka ai yangi ka jingkular kata berkata ka jingkular kalong ka jingkular ka bas ngotenat pha da ka ba ka ong ti ublei unyat no yaki jingjau umat ti ublei unyat no yaki jingjau umat baro naki khmat jongki bat ka jingyap kan omlong shu lemne ka jing sngosi lemne ka jingyam lemne ka jingpang kan omlong shu kita ki ai ka ba menshwa kila leit no kidai ki jingkular ke bas ngotenat bat ke bas ngothiang hadu kata-kata ladang gi perkhat bat ngi puson ya kini ki kentian bat ki jingkular ya ki ba ublei ulai hanga bat hapi parlok ba ie nomor kata tongin tip ya kane ka wei ba kita ki jingkhuslai ki jongi kita ki jinglen yar ki jongi kita ki jingpat do not ki jongi bat ki ai ki bangi mat haka jing em ka jongi kin kut bat kin dam no shisien kasni ngila banyam menta hanrei kajing kemen kadon ban ap yangi ngila banyam menta hanrei kadon pat kajing kemen kaba ap yangi lada kamit ka sngo bakalong kaba jrong hadu kat noro hanrei kan mau ba kata ka jingdom jong kamit kanam la ban batsa ya kata ka jingdom hanrei ka jing shai kan sawan ya kaban kenjat no ya kata ka jingdom bat ya kabakas jing shai kan sensar pat bat kane ka banta namar kata kapan kan mau yangi bat ka khot yanga bat ya phi ba wat ai ba kita ki jing khuslai ki jonga ki jong phi kin pen phai no yangi na ublei da ka bangi ailat ya ka bangin mat ya kata ka bangi mat bakan sensar yangi da ka bangi perkhat ya ka senyasngi wat ai ba kita ki jing khuslai ki jonga ki jong phi kin pen phai no yangi na ublei da ka bangi ailat yaki ya ka bakin sensar ya ki jingmut ki jing perkhat ki jonga ki jong phi da ka bangi perkhat bat nyai mudor ya kata shilter senya bat shilter bat miet bat sngi ha kita ki jing perkhat ki jongi hanrei tongin phetri sha ublei jongi bat ngin IT hau ya kita baro padai mau ubatip dai mau ubatip ya iwei pa iwei jingjau umat jongi kawai pa kawai ka jingjau umat jongi kanam long sabai hanrei ublei utip palei ki umat ka jongi ki jau namar kadairu hakapor bangidon hapdeng jong ka jing khuslai ka bakhrau ngila ban mat pat ngin sngotu ya kata ka jing thiang ka bandon rengkat bat ublei lengba jong kata ka jingjau umat ka jongi ublei utip yangi bat haba ublei utip yangi kapan pau pat uai pat hangi ya kata ka jingdon rengkat ka jong u bat dei hak ka por bangi mat ikini ki jing sngosi ki jing so khuslai
ngin sngotu katno kalong kebathiang ya keban hajan chung ubelai ubala ban nyat kita ki umat kecungi ubala ban weng ya kita kijing sngosi bat kijing kuslai yangi badru ai ba kata kijing kuslai kin thaudur yangi sha kata kijing baha bat ai ba kita kijing kuslai kin thaudur yanga bat yapi sha kata kijing srim kajungi bat ublai ya kebangin la ban yo ya kata kajing kermen na kajing kermen ke baskem ya kalawai bat kata kajing kermen ke baskem na kabanta ke bom jukut kajunga kajung pi bat airu bangin penlong ya kata kajing kuslai kajungi sya kajing kemen damar ngitip skem ba kadon ka bor ka baphala bat kadon ka bor ka bakrau ha ubalai ubala ya kaban penkala ya kata kajing kuslai sya kajing kermen to ubalai un kurku un yarap yangi namar kata ya kebanginam pensep nginam nyau ya kita kijing kuslai jongi bakilong tangki ki pensitom yangi henrei ngin nyau ya ki kum kita kijing kerku kibala ya keban kering yangi sejan jo ubelai kibala ban thaudur yangi bangin kup ya kata kajing srim kau jongi bat ubelai badru kata kajing kuslai keban ai ya kata kajing kermen kajongi na kebenta ke babam jukut kajongi ubelai un korku un yarap yangi na kebenta ke buram kajungu amen ini doai belai bi isnai ngitap da kajing sngungu ke bakrau yame akan rat babha namar kan ka step bat ka sngi ke bathamai bat ka long ro ka sngi ke bakrau bat kajing jap theo kajong me ya ki bor jong kapop bat ka bor jong kajing yap hi baro bat ablay hak neka step jong neka sngi ketien ka jume ka penkan mau yangi ba nginom la ban kiar bat nginom la ban laj na kijing hisha jong kajing ka bangi dei ban yait lang ba kijing sngosi kijing kuslai ban ngi dei ban yait lang ba ka kading hanrai kan rat ba bha yarap yangi hak bangi don hakini ki benta wat sha ba kita kijing sngosi kijing kuslai kin long ki belai na ka benta kajing kajungi kin snshar yangi bat kin kecap no ya kata kajing iet kajong me ha kadonot kajungi henra yarap ablay ba kini kijing sngosi kijing kuslai ke ba ngimat ha kajing yat lenti kajungi kelak banlong ha kanu kurukam ablay henra memetip ya kita khambha bat yarap ba kini kijing mat kijing kenduk ke bang ngimat kajing kajungi kinlong ki benta ya ke ban pon lenti ya ke ban pon jingking ya ke bangin nang hajan bat me hakipor baro bat yarap ablay ya ke bangin la ban lait na kini kijing kuslai kijing sngosi jungi baro na ki bangi wan ban berat ki hatra jung kading phana ka jung me ban ngadwai me atra na ke banta ki paralok ki bahyeng hasam bat ya baro atrai ki bamat bat ki bakendu ikum kini kijing kendu ki bamat kita kijing sngosi kijing kuslai ya ke bakin yo bat kin syam ya kata kacing pelai loit hame ubelai bat ubelai shisha ya rak batrai bakin syam ya kata kacing kerman lengba kini kijing kuslai ke jongki ke bakimat ha kata kacing ya lenti ke jongki bat ya rap atrai ya ke bakin syam ya kata kacing keman ke badai tang hame hi ba ubalong utanrai jong kini ki ai paro bat ablai ngadwa ya me ya ke ba nginla ke pa ya ke ban syania hame hakipor paro ya ke bangin kajing kajing ikan long ke bamantoy bat bangin yai bat me hakata kajing kermen na ka benta kalawai bat ke babam jukut jong ngi iwai shimti yang itrai lamba jone ka sngi ti bat ngi bukti kajing lam ka jome ma bi ki pop kirang kang ke bangile bat ngi pasngausi ka mon ka jome ha baro kajing ka jongi bat yarap yang ka bangin la ka pa ya kaban bat me ya kabangin la ban light na kita ki pop bat kijing le light kajungi sngowi kijing doai ma be ki pop kertang jisu doai ngapan amen.